yang Yo ban sedang no ikni cik sakri jongi kerega sungi priang supaya pi barok ki para bangai ki bela panya don kat bangi kan cik sakri bar kum joru don ki para bangai ki bar ki bar ki barang priang supaya pi ro kum jo ti nginya sedang no đã bỏ người ngoài lăng cái ngoài cái bà sâu spa sâu phố và sâu spa ở khu khăn đài tu lam yang halen tihun hapeng kijing pensoi bon hapor ke jenjar bat jengma mensim babha yalam yang ngai lang cái ngoài cái bà sâu spa sâu phố Tulam yang ahalin tihun apu dengki jingpin shoybun apor kajenjar bajing ma mensim babhaya lam yang yalam mensim babha yalam to yalam mensim babha yalam yang asyaying ipa akla basyir kaya ngasyong jong kajing yap kilong halin tikut babek babha syari jong mi yalam yang yalam to yalam mensim babha yalam to yalam mensim babha yalam yang asyaying ipa usai tanpa bat kajing klot kikwa ban ring syaka banjot batlah kistat yang abanpa halin dihok yalam yang yalam to yalam mensim babha yalam to yalam mensim babha yalam yang asyaying ipa ngalong ukul grim bajingai naying ipa bat ngalaswai ngabe syaying jong mekupa labun asyun yalam yang yalam to yalam mensim babha yalam to yalam mensim babha yalam yang asyaying ipa
ka benta berpuli nak ketin jung blay siapa yang laki blay jung tuai kalau ngebang ilapan siam nak gospel kat kum Matius kalau nong ke banyo kat khot ke banyo hadu ke bakhat ar ki kentin ki ong kum ni tu pan tu on saai happy tu wat de fin sa siam tu tit tu on sapli happy naba baro uba pan upediang bat uba wat usiam bat ibatit on pli lani uei ubri ubanapi lada ukhon jong u un pan ya ukpu uban ai do ma ho lani lada un pan ya gadok kha un ai do busen ho namar kata lada phi ki balong baman pitip ya kaban ai ki jing ai babha ha ki khon jong phi kabakan utam ba ukpa jong phi ubah beneng un ai ki ru ki babha ha kita ki bapa na u namar kata ya ki baro ki ba phiamon ba ki briu kin le aphi kumta tole ma phi haki nabak kani kalong ka hukum bat kinong itu lupa tu blay kerhu ini ki kentin ki bap kan mau apa yang jongi ni ka por ni phai lang su blay ki tuai kokpa jongi bhabneng i ai ke jungu ka borom baro shami blay wakrau bor bli wadon bor ka burom bat ka jinglong burom baro kalong ka jomi mami wasyong hapdeng ki kherup bat ki serap bat ki barwai ro ya ka kerteng ka jomi men step men sngi men miru wakhoi utrai ki pai ni aingo eme ko kpa jongi hapdeng bangidon ublei wakrau kat mami long ukpa jongi bajungo arsut nang tuna beneng na cerong bat boyo iyangi ki khon ki jongmi ki ba syong hakane ka sla khando me iyangi kerpangru hakane ka por bangidon kumni hakane ka yeng ka bakentang ka jongmi ban mani ban pundon borom yang ka kerteng ka jongmi ni sngongu shibone yame kokpa namar ke jingri ki jing sumar ka jongmi hakip sngi ki por baro kajing daran kat ke jomi bala ka jong ka balang ke jomi ba ka wei pa ka wei ka rempe yeng kristan hapo ka balang ke jomi ye i wei para bangai ke riu khot po ka balang ke jomi melada mala ker mala ri mala sumar ni aingu eme ko kpa jongi bhabneng ba mem simla sya ya kanu kanuru kajing penwit ban khanglat yangi bangin kiu ka yeng ke jomi mana penla yangi kumni trai hakani ka por yangi kum ka balang ke jomi hangni hamal ki bat kiwe ru ki balang ki badan keleng kani ka ri khasi jaintia ke jongi ki bayo kani ka lat ko trai ban penong ya kani ke jing syakdi blai bat ngingej ba ka jing kemen kalong habneng habam bi i bo pailang u jomi ko trai kiap mani ban pendan borom ya ka kerteng ka bakhu ke jomi ko kpa jongi habneng ni wan kumni ban ai ka borom shami ni the dwai ru ko trai na ka benta ki syakri ke jomi ko trai ki badon keleng kadi ke jongi ki ba trei ka kam ke jomi ru kumju ko kpa jongi habneng ni bu ti kerpang ya kene ka ri ke jongi kene ka ri India ka ba khrau ka ba ruspa ka ri ka ba mi ko trai mala ri ka ri ka ba mala kerkhu ni dwai trai na ka benta kinong sinsyar ya prime minister Modi bat iki minister jung u baro hapreng ke jing sinsyar ke jong ki ko trai ngi dwai ka kom ke jing hikai ka tin ke jong me ka pangkan mau ini bangi ban dwai ba kinong sinsyar ke jong ni namar bangi don kinong sinsyar ke ba start ke ba syampang kanong ke jing mento yangi kinong syong sinong ngi da dwai na kam ta jong ki trai tu yalam yaki tu sumha ban ai ki ya ke jing start ya ke ek baro putrai ke bai dei
ban penya ya kan ka ri ka bakrau bar ka beruspa ngidwai ka jing da ka jing ker jomi kerpang ru ka trai ka ni ka state Meghalaya jongi ngira dwai na ta kenok sinsiar ka jongi ya chief minister ya ke minister bat baro trai ka nong mi khmat ki badon ke benta ka jongki ban na ka benta ka jing sinsiar ka ba baik ka berhenti ka basuk ka badap ka baroi ya kan ka state ka jongi kumjuru ki nong mi khmat ki badon ki wepat ki benta haki benta jong ka ri ka jongi haki district council ki bade ban khmi trabi ja ka ya be ka jing suk ka jing san ka jing roi ka jing pa jongi ki nong shong shnong ha ka ne ka ri ni la dwai na kamta jong ki trai ni sngongu sibo ni bagan da dai ni ka ri ka jongi ni la dwai trai na kamta ki nong sin shar ka jongi baru trai bag pendap ki la ka jing start ka jing siampang bag kindon ka jing kit khli na kamta ka jing suk ka jing san ka jing roi ka jing pa ka jongi ki nong shong shnong trai ni dwai ru akhmat jomi na kamta ka balang ka jongi hangni maka balang jomi ko trai nang la ban kit ka kam jomi ban pentelun ya ka shanantem ka jing lap ka gospel hakani ka shnong ka jongi ngida dwai kerpang trai na kamta ki rempe yeng kristan paro berpon ka shnong ka jongi ngidwai na kamta ki prabangi ka jongi trai ki beran hapeng ka jing pang ka jing sitom ki don trai ki beran hapeng ka jing pang ka trai ngida dwai na kamta jongki ngidwai du amta ki tu ki besem jenjar ki besem nanot trai ngi wan lam langi ki akhmat jomi trai ngi dwai du akhmat me ko trai na kamta ki parau na kamta ki nong penya ya kani ka ya ke senat barok kawai ya ke KJP assembly ru kumju ngidwai na kamta jongki kerpang trai kani ka por ngapen pau ka jing sngowu yami ba me penla yanga trai bangan shimi kani ka benta haban sami ka khubon ka ktin ka jomi ngasngowu sibore trai ba me ayanga kamet ka bakot ka bakhya ba me ayanga kani ka bor ka trai bangala pan yeng hangni ban sam ban penken mau yangi ban basayu pailang jomi na ka ktin ka jomi trai aingu emi ba mala ri mala sumar mala da mala ker hadu kani ka khilipmat mangada dwai trai manang ai ru yiki sngi ki bacrong ya kamet ka bakot ki bakhya nang la trai ban syakri yemi ban khamtam trai ha ban donakat hakipor baro trai abangi nang la ban tre ka kam ku jomi ha ban same ka ktin ku jomi na ka banta ka jing pendon burom ya ka kerteng ka bakhu ku jomi trai IT hame ye kani ka por IT hame ko trai lang yangi baro badon hakani ka por baki turu ki bayu asngau ya ka jing syakri ku jongi lengba kini ki lat kilinti ki YouTube channel ngidwai na kamta jongki ru kumju tu sngub hatrai ban priang ya ke jing dwai ka jongi batu sngub hatrai ban mabru ye sibon ki jing panat ki jing tuna ka ba mesem ka jing im ka jongi kumbau syakri jemeu David wong laramet haulut ya ke jing tuna ka jongi manu balak ban yeng akhmat jomi deng aingu ime ko trai ba me pen khu yangi kumbau David wong tu sa janga pen khu yanga dau hisop u jomi bangan khamli panika yor batu pen thamai ru yau mun sim bakhu jomi ko trai hapreng jongi paro to sngo yangi ko kpa haga kateng jisu ni dwai ni pan kini baro amen kini ka por ngin jo pan ni pe banana ka bang ka program ka bangsa at nakapor kanong ninyo special number na imis sandariti pengru bat iban sampai akhtien jong play pedang jongi nakapor dilong teman besan jongi teman besan kibi warjri teman besan gum kabalang di penpau jesu bakrau pibe pikloi ben simi ken benta ban sami khobor pedang jongi ben ngeskam play don ben kren ha pedang jongi lemba jong pi nakapor bat gum kabalang i dwai ru bo blame IP ka met ka basat ka bakhan pinang la ban chai ban ket jak kam ka bo kon rat lo ton rong tar peng ki batlot ka jong pi baru na kur khu ye pi ba ya ki yin ka sami ka jong pi pa ro koi dalwai ni jeseng kan thei kin yo yak jeseng dawai na ka manta ka Dr. H. Gordon Robert but Dr. Tonal Hospital but banyala ma ki jing dawai long Mrs. Beslin Kharkongor ki jeseng samla pa chbet ka por sau steng
Iban keren ilong imis aroma edekar. Hakani kasi balang pat kaspau terek iban pulis rang bat duai ilong Mr. Ricky R. Tarian. Ninyo yaksen mon nek subjek bau nong keren yun jet hi bat iban keren ilong Mr. R. M. Dingdo. Haksi sa jan pat kata khatlai terek ninyo yak jeng seng duai nek mtak jeng pengkre yak sengi uturai. Iban pulis rang bat duai ilong Mr. Private Jana. Bat banyala bingi ke jeng duai ilong imkong riban hun kongwir. Hakani ka kasau terik pan kesni uturai banwan. Ninyo yak special number ni Mr. Elvin Sim. Bat inong keren ilong Reverend Yasin Rob Lang S. Rod Chong. Kejasan kentai pan hak tugas ni kinyo ya kejing seng aiso bahai kena lum kau kam. Bat iban keren hak ni kejasan ilong Mr. Robert Mautho. Kejasan samlapan hak posau steng iban keren ilong imis ai meka karnujai. Kini ilong jing permenang dalam tangan tayo baro steo. Bak kini kapol mas kerpai teman besan NS nong beri ben kentang ya kejing aingu. Đây đuổi, blay bật qua cho nghi bà hấp neng, blay bật áp được cái chính ý bật cái chính ý này, blay bật thao cái bên neng bật cái khăn đầu bật nhà cái ayom cái samoy cái ya cái por bật biang nak bật cho nghi brio, bật blay bật thao cái lát cái lenti cái bangin yo cái chính suk bật me, bật lăng ba cái chính cật khu cái jong me play ru cái lát kum ne abo blay bangin dan cái yeng cái bật kentang cái jong me, wat hấp neng cái chính penwit cái babun dari penban abo blay ngi ai ngu ime. Bakum ni ngila bandon naga ying ke bakantang ke jome. Ban syakri ban bandon burom yami hang ni bad ki para banget ki badon ki ying ki sem ki jonge. Ban ngi aingu ime ke jing alam ke jome la ke jong ke balang abo blai. Bakum ni hadu ke ni ke por tiap atrai. Ngi don ban bandon burom ye ke kerteng ke bakhuit ke jome. Pada ke ni ke por si bentan ke jing kerku ki jome. Ngi ai syaka kam ke jome abo blai. Ngi dua atrai ba men kentang ye ki. Men pediang ye ki men kerku ye ki. Pasya kanu maka bentah ke baka balang ke pendon kam ya ki. Kana long ke bor abo blay ya ke bangila. Banra ya ke lama ke gospel ke jome. Shalor bat kam shalor. Dan kat lem berkirim peyeng Kristan baro. Dan kat lem pergi kam ke jing tray ke jonge. Dan kat lem atrai ke jing kerku ke jome ke ni ai te se ya ke jing im ke jonge. Baginda nang ruban ai syaka kam ke jome. Kat kum ke jing penla ke jome. Da ke donut baka mensim ke baka men abo blay. Ni aingu ime ka ni kapor mengi donru atrai ban yu asngeu ya ka khubor long ba ka jingruai bad ho ya atrai long ba syakri jome ni buti ke baro akiling hok ti badan bor ki jome ba bangi mino na ka yeng ka bakantang ki jome ki jingker khu ki bakan saitem ka jome ken yai but yangi simti yangi ko mengi long na ba ikini ngi pan na ka kerteng ka jong Jesus Christ amen. Blay bamhap ay kalong kakerteng jong jingwai. See
Kublishibon standariti penruk berkeparalop melaai hangi tu kecing ruai ke penlung ben ye ke men sim ke jongi khamtam kalong kum ke jingknya ban pen ubi ya ke kerteng ke jong trai jongi tengah po sia begin yai pa sia prang nginya sno tilang penyerwai lang ke wi kejerwai kejerwai ke basispa lai pusan basispa lai pulai tu keren bajemlut Jesu ki kdien jong mi long umso ki bala penmi ke jingsuk ke badap de jor baro ke jing sawa ke jing penlong ke jing pensoi do bat pop ha jing sawa sngo bha jong mi ki jem jai jai ki do khop nyerwai lang jerai basispa lai pusan
ching map ai nghiên ngao ching sao wa trong mi ca ching sao wa ba don bor apo chong a ka donut ben mi jing suka bakor ong hangaba mi long chonga ong daka ktin ka bashai tupin duka jing artatin ren hanga tukren atrai aingan yos ngau kawai kaktin kabamina boneng hi kajing shepting kinja jiunong jing sukbom jukut kan mi. Sesisian pat nga pediang subhaya pi baro ki para bangai ki bedon lang hakani gejing syakri kum juru ikitu ki bawan ki wei pat ki balang lani na ki wei pat ki jinget ru bat ikituru ki bamla bain rangkat bat ngi hakani kapor ndai ki bedon ki yeng ki jong pi ki basngap ya ki gejing syakri ki yeng jong pi lambak ke YouTube channel bat claim no klet ru Pastor Jongi Reverend Dr. JB Posna, Pastor Saibon berangkat batngi ki temen besan ki hot komiti balang bat ya pi baru ki para bangai ki baydon dekat ngene kapor ka bentana ka ktin ka jong ublei ka ba nga prisong norim kum kecing ya selok lang kani ka por kani kecing syakri ka jongi kalong kebangilapan siem na ka gospel ka kom Lukas kalenong ka bakhalai ketu hot ka ba sipo hadu ka bakhat nyu ngan puli gini ki hot khnang bakanong kecing mentoy lang yang ibaro u Jesu pen khia ya ka briu ka bakhro te ba udang hikay ha ka we ni ki sanako akasni sabaton hakmi ladon ka briu ka baladon umun sim ka jing khro jin khat prasnem ka balador rung kedung ru kat ba kamla syu man pen be yaladi habau Jesu te ulayo i ka ula khot ya ka ba ula ong ha ka ko kan thei la palai no ya pha na ka jing khro jong pha ula buru yala ki khti ha ka bat kumni ru la pen yeng be ya ka ti kala pendon burom yau blei Henry unong sinsyar ka senakok habo do sngog bitar namar bau Jesu dal apan khia ka sabaton ulayat hu bau laong hau pai ba don riu sngi ke baki briu ki dei ban trejing trei hakita namar kata tu wan ba on pen khia ya phi ti om hakasni sabaton de trai ulayat hu ulo ong hau phi ki ba arsap hatu phi baro akasni sabaton phim tu pelai nakasem yalau masi lane ka kada banyalam di omru ya kane ka briuti ka bolong ka khun u Abraham ya ka bau syaitan ula khum hakmi
jin khat prasnem kamdewan pelajaka nakani ke jing khom makasing sabaton ti haba udang keren ye kini ki lapin ngole rain ye kinong ye le persya jong u baro Henry upai ba baro ulale kemen namar ki baro ki ba phla ki ba ulale kani kalong ka we na ki jingja haka ministry ke jong jisu pi kalong perukom jong ki penyat jong ki jiu haka ba kibriu kiba deko kiba matla kibri bodo kijingpang yang tholi lemni kinu kijak jingpang lani kibri kibaduna dekhotmet kim jula ban le shaka temple ban yo ya kijing shakrilang yaki mjusha namar kata kadau in siam bau jisuru khambun sin ju hamle shaka temple lai tang katu kane sin ni puli khtin jong blei ndai khambun sin u jisu u kham sultanat ban le rung ban le shakri ban le hikai haki sanakok ban magta bun sin ni gospel ni siam u jisu u le hiki sanakok malao mahakani kani kijing ja hangni bu jisu la rung haka we ni ki sanakok ban hikai haka we ni ki sin sabaton bat hagata u jisu ulayo namar ngara ongim dan bau khambun sin kini kibriu ki bam yola ban le shaka temple ki badko ki matla ki bapang ki don like ki jingpang ki bonukom ki le ban jing seng ha ke sanako namar ta kadau hangni la yathu bau jisu habodon hakani ka sanako udang hikai ulayo ya kani ka brio kabador rung kedung gamet jin khat prasnem kawan shaka senakok banyo jing hikai na jing hikai yung jisu ban shakri yublei habau jisu lo yo ya kani ka brio ula isn ka habau la pej ka ulawat jing tip jin khat prasnem kawan jing seng wan jing seng duai wan jing seng mit balang wan jing seng baro bat kadorung pedung kamet bandai mengi menta trai raya ai example phiru phinya smart wan jing seng company ikin thei badorung pedung kamet ru yade hiban wan imjupep trai ngin ai ngenya ai nuksa kumta ban pensilu dik para bangit penwan jing seng te bu jisu le kani ka kan thei pula khot ya ka sakmat nama go pli kana kamnut chong sakmat ka chong sa ti sadin ni jisu haba peding kita ki pai ba ki bai bon uyo ya ka te ti rung kudung ka sudem kumtu kamnyo ban khot ya ka sakmat ba bu khot ya ka sakmat dong jisu ula isin ka bat hang tau jisu la dumok ya uta umensim baman ubulate la khum ya ka jin khat prasnem udumok yu tau baman bat tau baman tau mensim baman ulami no kumta na kata gabriu bat habau jisu la bu la kikti hakamet ke jongka kala yang baik kala long normal kala long kumbalong lang ki para kenthei kala baik kamet jongka bat hangta kalalong kabriu batampai ujisu khot ya sakmat pi ujisu habule yakino kanu ki kamba jule habari lemni hakendong habam yu ibriu khot ya sakmat wan sakmat bat hangta ong habala jisu la penkhia ya kabriu ladon ka jing kemen ka bakrau hakasenakok ki paiba kide kemen kiparakan thei kini kemen kani ka parajongi khat prasnem ka barorung kedung kamet
kaba siwan jing seng bakador mentah kalabek kenang jing kemen kaba khrau kire kemen di hapading kita ke jing kemen hapakani ka para bangai kelayo ya ke jing khia unong sincha jong ke senakok ulawan ulah daya tu tai bitar kudum daya ulei hangta dong kinong thok yong yau jisuru ungian di jisu serut keren yu pai ba wong balai kani sabjar pai ba ki ngap hangta ruong sei ke te kot pe ke te kot ong pe nang ni ke jing thok naki hukum dan riu sngi bagi di ban tre jing tre bale iki kam baro hadir upai hu jisu ong mepat hakani ka sngi phi pai ba nakwa pan khia wan ka sabaton wan haki wei ki sngi lai no sabaton hangta ula maya ki kan thei pha shong khop pa ya kren pe chu jisu ang tau jisu ndala de pren ula pitar uyeng jisu ungiat u sharut wong me khumong hiu phi wong me basap dang mene mestep ngi iya me bame pelaj yok pada jomi masih jomi balik di hakasabaton menta habanga pelaj yakani ka briu na ke jingte ke jong boman jing prasnem mem keben hakani ka khot ka bakhan riu ka khot bakhan riu jisu ong mem tip yakani ka briu ti ka balong ka khun u Abraham yang mau sultan ulah khom akmi jen khat prasnem kam dewan pelaja ka kari ke nangni ke jeng khom aksi sabaton uni unong sensia jeng senakok ngasarai hakata kapor wal awak ru iki samla banya donlang batu ban riu jisu sabar sang man len themau namar ka kum kom ju ki jiu bombit pakhin sabaton nu pakhin sabaton de man len themau wala pe ik samla satu umdon samla bayawan umdon usak marwe ki pai ba kle kemen ya kani ke jimle ko ju jisu kani ka kan thei khat prasnem sudorong kedung wan jing seng ru dor man ka singi bana dei mangi kumlo mane ngena yaro mo dayap sibu sibja bayak bapli kana ngirong pe ini dorong kedung kamet wan siwan jing seng trai ka senduk da sina ka bakdor dati hapo tete ti bakdor reu jisu ulapan khia ya kani bawang meu basap unget youtube rong ba youtube nong sinsyar sanakok saba serut unget serut omem tip kani di ka khun ju Abraham uni nong sinsyar ka khun Abraham jangan odi khun Abraham reu jisu pengkenmau wong mem tip kani di ka khun ju Abraham balik orang ni hak kitab Genesis kalenong ka bakhat ar phin puli hak tu ka benta ka por ublei khot yu Abraham kadon ke jingete jutang hapdeng ublei bat u Abraham kan puli ya kani ka benta ka khot ka bak kalenong ka bakhat u ka khot ka ba ar ong ulong ni bat ngan penlong nami ka jaj penriu ka bakrau bat ngan kerkhu yami bat ngan pen krau ya kerteng ke jong mi meru menlong ke jing kerkhu bat ngan kerkhu ya kita ke kerkhu ya mi ngan timru ya tau bat tim ya mi bat iki jai penriu baro aka perthei kindong bala kerkhu hami uni unong sincha senakok umtip riu jisu ong mempulie la tho bakadon ke jingete jutang hapading ublei bor Abraham badai ki beri ki khun ki jeng Abraham ki banyo ki jeng kerkhu ki banyo ki jeng kerkhu umla bante ban khum ki bo jisu ula pelaj yang ki beriu haka gospel ki jeng Lukas kelenong basau ka khot bakhat prang sem puliang tu bo jisu haka sngi ka banong kong ula let rung syaka senakok bat habo puli ki tu ki jeng tho ne ya ka tu ka jeng tho la ai hu ka kitab jong Isaya habau jisu puli ong
la pensle yang banyak lap yang gospel haki baduk la pensle yang ban pelaj yang siasat bendi la pensle yang ban penkia ban penpej yang babala penya yang badko ban pelaj yang itu kibala ban kasitom Jisu ong ini orang bat memtip lapan selek yang ngelawan ban pelaj yang dikekan thei naga jing syate jongka khat prasnem hak jing dorong kedung kamet jongka Jisu kata gare ke ministry ke jong Jisu hak ka sithi syaki nongrum sithi jong ka benongkong ka korin kalenong ka benongkong ka baar korin ka benongkong ka khot ka baar pho wong gumni Namal ki jing pular ublei ke badon kilong hau ki bahooj bat hau ke ba amen ya kawan pendon burom ya ublei dangi ki jing pular ke jung ublei ke bahooj bat ke ba amen haba ublei haba kini ke briu ke lapun khia ya ka kalayo ban pendon burom ya ublei kalong ke jing kemen bat hang ning in shem haba uniu no sia senokok ula surem ki pai ba baro kile kemen pi Jisu uwan ngoblo omentan ban pelaj i pia te syakum Jisu uwan ru ban pelaj yangi laradon kanu kebenta jo kecing im jongi kabak kedor, kabak kenriang, Jisu ulak wan penbej. Kumpul penbej yang kan hei kabak kedor rong kedung kat prasnem. Jisu uwan wan penbej ya ka jing im ka jonga jong phiru hawadon kanu kabak kedor haka jing im ka jongi. Omdei ban siwan dor sidor rong kedung nrei ban penbej kum ka jingkular ka jong blei bola ai lambau Jisu Kris ti uniung sia senokok ula sopitar ba ula phet yamrem na kata kacaka namar ki pai ba baro kilaya kemen abayu iya kani brio pi kawe na ki bentah ni kalong ba uniung sia senokok ubat perking ya ki hukum ubat perking ya hukum penyak niam bakanya kalau kawe nak jingma kaba bat hababat perking pelat ya ki hukum ya ki method ya ki system ya ki doktrin ndai wa khom kongsan Jisu ukham nyokor ya ki mensim ki bokordor nmak takara ulale ya kini kakam bau ong how to nong sinsyar meu barsam la meladi ban kemen habakani ka wene ki khun jung Abraham la pelaj ka namar don ki bam kemen don ki basungsi haba pio ya ke jing koi ke jing khia ya kani ka briu la pelaj Jisu ulawan khanang haga gospel hagani gospel ju masih lo Jisu do ya kleng upen khia ki bapang pen pek mala penya ki berko maka ta kadai ka ministry ko jung Jisu ulawan khanang ba ki briu kin yo ya kata ka jing im wong haga gospel ko jung yo anis kan ko sifau wong ngalawan bakin yo ya ka jing im ka badap karhai Henry uta unong tu bolong soitan ulawan tang ban yo ban penjot om de ban penjot ban tu bat ban penyap ndeu Jisu ong ngalawan bakin yo kerhai ya karu kata kadai kau Jisu Kris ukwa yangi bat min puli hakani ka gos hakasithi baar ki korin kau omatan Galatia kalong balai kerkhot kabakhat lai bakhat saw balai bu Jisu upun khia ya kani kapriu Jisu jule thlem don kanu ka
ka ikhtiar ka bala ai hu ka nong ka balai ka khot ka bakhat sao ka bakhat lai ka sa om ni u Kris ula siu spa yangi na ka jingtim ka hukum kam don borsu da ka bala penlong ya u ka jingtim na ka banta jongi kamot bu Jisu pelong ka jingtim ta jongi hadirin nama la tho kwa ban ong kani bali la tho phi kani ka jingpular la tho ha ka tin ka jong ublei la tho rei la dangi ngimtip ki jing tho ngi sisa kumju wong la tho long bala tim yo wei was dien hau dieng khanang ka khot ba ka sawong khanang ba ka jing ker khu ka jong u Abraham ha u Kris Jisu kan yo wan ha ki gentil di manu gentil di manga mafi ngiri ki gentil u Jisu la kit no ya ka jing pang ka jing khro ka jongi bat hang ni wong khanang ba ka jing ker khu ka jong u Abraham ram sa ko Abraham boleh ya ti ju tang bo Abraham ka jing ker khu jong Abraham ha u Kris Jisu kan yo wan ha ki gentil kemot hangi bangin yo pediang ya ka jing kular umen sim da ka jing ngej bangi ngej bau Jisu ula ban le ya kata bat hakani ka khot hakani ka ju ka nong balai ka khot ka ba ar phu riu ong ni namar phi baro philong ki khon ki jong ublei manga ma phi ngiru ki khon jong ublei ni don hok banyo ya ki jing ter khu ki jong ublei leng ba boleh kular Abraham bat lembau Yesus Kristus wong nama phi ro ki khon jong ublei da ka jing ngej hau Kris Jisu namar kat ki bana phi ya ki bala pen baptis hau Kris phi la kop ken ya u Kris ka jing ka sithi kolosai ong u Kris phi ka jing kermen ka borom habo Kris udon ha ka jing im ka jonga jong phi ngidon u Kris wong la pen kop ya u Kris kenya phi om la don u jiu lemni u Greek om la don u marau lemni balai loi om la don senrang lemni ken thei namar phi baro phi bialong u wei ha u Kris Jisu ngirong wei ha Kris Jisu te lada phi long ki jong u Kris lan ngilong ki jong Kris kum ta phi long u sambai jong Abraham ngilong Kris mau Jisu ru di khon jong Abraham ngiru ngi ki sambai jong Abraham ngi ki khon jong ublei la mau Jesus Kris wong pe ke jing su ke pe ki nong yo pa teng keng kat bakum ka jing kular phi ngi miss barabor ngi silong kumju pang si pang duk si duk kerduk si ong ni ngabaduk ni nri kani ka jing kular kani ka tin yu blei la tho ne namar bang ngim tip ya ke bla tho ni du lot ka jing terhu hang ni wong kinong yo pateng kata keng ka bakum ka jing kular blei nri namar bang ngim tip ni sulong kumju ngi baro ngi long mo mangi ki riulum ngi dei ki schedule try tangga bagi example kanuk sangat lagi ngi schedule try but ngi schedule try ngi long ngi like pan siu income tax lada poi ka notice na ka income tax office shangi lada ngimtip ngi habde hadir si income tax nai bangi tipat ya ka hok ka jongi ngi dei ngi sim ya ka schedule try certificate ngi dei pen i ong pe ni la tho exempted from income tax ngi like bangi tip laring tip tingi hapsiu hang ni ru ting blei habangi tip bangi lang kinong yo pateng ya ke jing kular baro ka bau blei lo kular lembau Abraham lembau Jesus Kris ngi dei kinong yo pateng u Jesus Kris ma kata kata u ban pelai yang aya phi na ke jing te jing khum jong kini kabangala puli mentan kadi ka brio kulayo ya ke jing pelai but Jesus Kris habakani ka brio
Kini kan thay kalau yo ikut kia, kalau yo ikut pelat, kejing kemen ke bakrau. Bat ujisu, ulah tumok yang ini unok sinsiar, namar bo umtip, ya ke kepada tho agak tin kejung play. Ngingkin mau du, hakani ka gospel kejung Lukas kalenong ke bakar kendai, pikan mau tu kapor, hakabau Jisu ulit sejirku. Udang rong ya ke Jericho, ladon ubay ubriu, utau ubriu, uday urang pa, tax collector, berhakliya do, uday commissioner, uni ubriu dia ketemu Zacchaeus, Jisu rong si Jericho, habula rong si tah Jericho, Zacchaeus kau banyak iu Jisu, ulah mare syakmat, ulit kiu halo ding dembor banyak iu Jisu, Jisu ru, uday ublay. Usung tu badan manur wakma yu, ulali wat yu Zacchaeus. Habala poi hat riding dembur, ulah mi sejerong. Wong Zacchaeus hiarno nang tu, hiarno tu dieng kloi. Hakani ka sengi ngali sa ka ying jome. Kitu kirang ba, kibe buat ya Jisu. Kipai ba kirang ba no yalam. Kung li sa ying jong ni. Uni di wapam kelop. Batok ban benyengi. Ya kabau dia bersiu san tengkau, pak siu sepau tengkau. Kemudian sahaja ni. Hari Jisu lek ruang riung Zacchaeus. Hakata kami kabau kira siong bam. Lapang krek kabam kadi Jisu yang sanran. Hang ta hapadeng kecing bam. Zacchaeus yeng wong kenrat. Ya kabau sita nak kespa jangan kibaduk. Larang lah sim klop yanu. Ngan siu pat arsya. Abu Jisu lewat. Bat hang tara long kecing lengo. Bat hang tara pitip Jisu ogom no. Ha kani kamit kecing penim kelawan ke ying ke jong balai. Budi. Jisu ong namar ba udai ukun jong Abraham. Kata kali kejutang. Kabau Jisu wong marbu di ukun jong Abraham. Ngawan wah dia bat Zacchaeus ulayo ya kajing penim. Kini gede kajing kular kajong blay. Kapo blay ong namar kajing kular blay. Kat badon kilong kiba hooi bat kiba amen. Ya kawan pendon burom yu blay. Hagani kapor Zacchaeus baka yeng kila pendon burom yu blay. Kini kajing le yung Jisu. Matau Jisu wan wat ya kita kiba laban ke sitom, kiba syate syakum pergi bor jong syaitan. Dan menu ni parajungi, kiba syate syakum ke bor jong kejing dikiat, kejing di drugs. Lemni kinu ki bor jong kejing te, jong home jong kejing melien besniu. Kejing duk, kejing keduk, kejing ledon ki khun ki ti jong pi, kiba pang hayeng, kiba syaitan wa te la khum. Ni siong ani isne mo bapli mo. Ni bapli kenrat. Si om ta. Hendrai larangi kani kaktin rik ong bapte mdei bate ublei bong kadi bapa ublei ju ai kejing pang dei umensim baman Jisu ong syaitan wan umtang bantu ban penjot ban penyap hendrai Jisu wan ban pelat mangata garau habadan manu bapang hayah sem jong phi kan mau bulei kaktin ju ublei kani kejing punar kabu Jisu ong ngawan ban pelat wan ban pelat ngiri ban tip ya kejing pular kejing kumbala tho kaktin kejing ublei bat Jisu tenat kemen habadon napdeng jonga jong phi ki parajungi ki basya te sya khum hakajing pang kejing sitom nalara ngintip ya kejing pular kumtangi sa sisa kumju ngakwa wan pinkan mau kadang kawai kejing ja Laomba don nong khai utau nong khai baruspa ti lele jingle ta ka jahai haga ta ka jahai bekile ban khai la don lang ki paralok jo uru para nong khai ki nyere jingle ban nyere khai tin la shong haga ta ka jahai naruk ka ta ka sni bekile shong kata kacai,
Timan lah kajan miet. Uni we paralok utau beri utau nong kayu bakam kapnam bakam kwan ju sholang bat kiwi paranong kayu somare marway kendong. Dari keporbam uni ulathit lupa si berni uruti ubu syaki sepok teraju ke jahat. Dalam shombam parlok parhoi keladi sepok ka dining room uni bat uhiar syaki seterai sayuruti terkong napok keberni bam itu ruti menstep ru mensengiru jan miet ru ti man kasih ulek kumta ti dong parlok jeng u pahajan we song nak u kawai ka kamera ti ulung wong bedai kini parlok janga tang dari keporbam ula aja tu lewat sia turuk melam ka dining room ka bahe ti ulek pe dah we kasih budin wong ulek sia ni dah pe lek ulek ha kendong sei tu berni sei taruti ubam yu taruti te ulung ngok ni bam kum ni ngi bro ya bam deki jing bam tu po dining room fresh yo kado yo ruti yo barokh ani uni bam ruti terkhong hang ta ulek wong ani lok mena yu hang ni mele kum ni me bam tu ruti terkhong Umi tip ngangadi nong kayi ngam kuat me kesan tan kumbelek me menjabam buat dining room tu hap siu kabil ke bahe moman kasni ngabat benut teme ngakak pan kunai pisah bangan lek kayi uthap uto perlu ni me tu bodo bi sisam me mela thit tiket em ula thit pe tu tiket atho komnon tu bat bai sa bat bai bam bat bai lenti la siu la dia siu lun Mepan mimpi gitu, dapat ni ngalak bakal awong, ni ngaklan pej tu ngaklan pej, namar bami nak perat ngaklan pej, teh entah dapat entah, ladep siulut, mepan supam turut kita terkong kumni tu memang kasih, ni baru tu enjoy ya ka dinner, enjoy ya ka lunch, dining hall. Uni pat bam ruti terkong pi manga mapiru habang imtip ya ka jingkular ka jong ublei bla ai lambau Yesus Kristus ngilong kum tu ubriu ba subam duruti terkong wan si wan jing aseng duai su ong ani ngate bapang ani ngate bakumta ka jingkular ngimtip pi habang imtip ya ka jingkular ka ublei bla kular hanga pi Ulete jutang baru Abraham ongan kerku yau sembah cuma ngam firu ini kikun cung Abraham kajuk kejing kerku kajing pula kau kajing kerku ngilong kinong kasih kinong belum kasih sinong belum kalong kopra kerkot pekaan kemang kutuk ini wong ni namar kat kibayalam dong musim play kilo kikul play nama film sila priang ya kamusim kajing lomrang ya kapan septien hentai priang yang musim kajing tingkun kilo kikul kajing play dah balayalam yang Bat mengiam kerpat abah kopa, utau musim kain utla syai rengkat, bat musim jungi, bang ilong di kumta, lara filong ki khon, ilong kinong yok pateng ru, kinong yok pateng ublei kain, bat kinong yok pateng lembat ukris, lara sisya pi wong ngidei kinong yok pateng. Larang inong kikun ki umplay. Yo ni suong kat kala priang yau Jesu ha kata lai ka bor nong kikun ti. Habang inong kikun
tuai ngi ai ngo nama kene ka por me don bat ngi ai ngoi ka tien ka jome ka bangi yo snyo ker khui ki banta jong ka jing sakri ker khui ka tien ka jome ker khui temen basan hoi ya ka yeng ka sam nangai ka jing ko jing khia ka bor ka jing start ka jing yalam ka jong man sem ba ko ker khulang yang ngi we pi we bangi don ka yeng ka jome bat bangin mi no na kene ka jing sakri lang yame tu ai ba kaching ai ke pada biang try jong yu Jesus Christ kaching eat ke jong blai pa na bom jukut kaching slok kaching pentengan kaching pensai bor men sem ba khoj ai ba kene lai hawe blai kin yai sa bat ngi kum ka balang jong me hang ni lembat kiru ngai ke badon saudong ko perthai na do menta saki bom jukut ru amen.